Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kawe ka social media influencer, kabadang katnai sinam karta, kabana ka jela chatsgat, kala penya piala de, da kaba pen i da ka live stream ha Instagram. Iya kan ka jingja, la saki da ki arpo engut ki follower jongka, ki bala page ka live video jongka hapo Instagram. Katkom ki report, ki yathu baka jing pisamen sim na ka jing yathut, padu samla jongka. Kumta kala penlong ya kaban penyap no ya lajong. Ki kemi ki pa jong kaneka samla. Ki letre sha Hyderabad. Bat kila kendit mars tip ya kaneka jinja. Laung bahaba keli ki kemi ki pa jong ka. Kim laban ay ki jing tip ki ba benie. Syapang kaneka jinja. Hakapuar bakaneka samla kala mud berpenyap ya lade. Hakapuar bakadang le live stream. Ki follower jong ka hapo Instagram. Bat ki nongsong snong. Kila lej wood ban lej pecaka syaka jing jongka ha Nawagat kaba jengai kumba chispa 10 kilometer na Raipur lala bakane ka samla kala khang ya ka jing jongka barki nongsong snong kila penpra ya ka jing khang jongka jing henre kala long kaba slembha hadin nangta ki nongsong snong barki follower jongka kila lejra no wood jaka sya health center kabadon hajan henre marsen puai hapo health center kene ka samla kala yapno badla pen skam ya ka jingyap jongka daki nongtre jongka health center